Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Katuk ni kenta hadian ke jingja hakas nong bukro. Ka sorkar ke lakhang no ke internet, kenang bagi patba ke nam lawan pensapriang ye ki dor ne ki video syapang kata ke jingja. Yo bakami ke jingki bitar ki patba ka balawan kata ye ka syong sok ka syong san. Handai gani ke jingle jong sorkar ke lapen bitar ki patba namar baki haban syanya ye ki babuan ki kam jong ki ha ke internet. La ka dei ya ki nongnya thuk ki bakamai rapido ni ki khana ki brang dan hapadang ke examen kot snam jong ki handai ki bakam bitar ki de ki rew football na bakim yo ban pe football world cup na ka daw ka jingsha khang ke internet tungnya sngap mentai ke jing keren jong ni bat ki rew patba jing snow tu jing pet mo jing khang jong ni internet kam da dan kam ya khang ni internet apa ka video hi ka bala like hi bala ring ni ka na ka youtube la like bin khang internet kam to super ka la like la spread kam to super khang kam dan jing culture re ba jing khang ba ni ka internet ka dik de ki khna school mata bar ajan so exam dan kam nomor ki pertai start mata kam mobile ni mobile dulu ki batu cintan kim la ban connect ki wifi ki kalau kam dan mobile ka kam ye ban jadi ki student ni ban ya internet re banong ba mau ban khang ni jingja kan ni kita dam khang ko kita re yang ni kan ka jingja di tanya ki kena school ki kena kelas ba dam kam ni ban na ka internet mona mobile ki ka poi ki group mona ko school ki 5% paper ne ya ki no jingdan kam school ki pa ko internet rekam ka internet ki khang makin lep roi kan Naglang jonga tenga na susi bang ki breu jingi sapriam tu nrai bankang ya ke internet pan kalong ka jingdu yani ki breu ki ba non kam me ka kan kam tam men min pej ha ka tv la krian tingin tia dan ka internet ni pej ta ka internet mobile tap da kana bro kadang long vi bat mentale ngi badang don exam kuliah kot kuliah na mobile send kinot send ki parlok tu kalong ka jingdu ka baklau vi bat kam tam ngi bakamai kumni te ngi wifi nei gen all round ni hub on bet ka data ni kamai rapido hub on bet data nang banyo customer dila dam internet ngi customer ne ban kamai offline ro umlong ra kata ka long kalau susi jor ma bangiyo kata ka yu bangi te ngi bus kamai ngi pet na mobile nei kata ka internet kamlong te kamu ngi adu ngi pet ka work ma stang ka badamia ding yo ban pet yu ka ban sing tu balai steng ngi pada kamai te la khang internet adu pet no awe te kalong ka ba susi tang kalong bagi ngi ba kamai sing ni kami pet mi pai tang nakadaw ka jingja katu sa asap ban khang pa ka internet apo negalaya kami ha kata ding ispa long diong bating yo ki long tama ki pelat ki long viral ya ka video amba kai ka bala let step te ale ka susi sa ngi ku nongsok sidang sene ya ban khang pa ka internet ya kam de kata ma benong ban long ban berkata apa ya ki beri ki bakamai sini ki bapet ha mobile network ki bapet apa pertama ko ya mobile di kalau kai ka mau si ban nong mensusahkan internet kan satu-satu dalam da ini news mau sekolah kan satu-satu tu dah nakani ka jing snow jonga te kalong ba hot mila doi ka internet ma bangin pe ka Mimpi ka football ma ngi kwa ban pe biang ma ban kumbal ada ni menen mentangi kwa ban pe biang ma ndai kalakang kumni ka internet ni dan ma kata jing susi plus sakata ro ngi ba ka mai video ngi online ma mentang ka jing online ro ngi la do kan no ka jing smo ayu ma no ba kam don jing kamai asia han ni te dia kata ka jing ja setero ngi don hi ka jing smo ndai jing sha ka sokar ndai ban khang kata internet